Negasngi ke UHM is Jain Tehil sapo iya kemat Presiden Yongka ubi siang chai dalai irap ko ya gawi ke man yung waduna hiyo ila ka wa hami mentedu West Jain Tehils. Dakhana wagani ke yung dasa konsuet ko hadin waklat ke baiki kena we de chem chitom bhaki khamtam wa ki arngun we gawi ke kon to ko wa iduna hedo ipran ka wam yi uyin ulai. Usiang chai do ongu wadawan irap yaki katwa jo ibor yong kaseng daki marbam. Da penti bule wa kaseng ka wana East Jain Tehils da wan ka West Jain Tia to wo irap ne baha kaseng chakri ko yawaro ki wa kam hakaleng ka bri unyaw trem. Ne liang uma yong gani ka yung de ikubleu ya kaseng ka wadawan yarap yaki persa yong o. Tangi na ka liang ka Sen UHM East Jain Tia Hill District ngiwan hang ne apo ka chinong mim tru bat ka bahap apo ka eleka juai ngiwan hagani ka longying ka ba chem ya ka jingkerdo bat ba chem ya ka jingduk bat balong ro ka yeng ka ba sa konswet namar kum ka jingtip jongi kum baki ai jingtip sangi kum ka seng nado ba ka kmi jongki ne kilongying ka balaklat no teki hapdeng ki mat ya gajing bat jing stom bat habapek ya kine ya gane ko we ka kena rip ro ngi sem bat ngi pangnut habapek ya i namar kalong ka ba anna ka mamla banyat banyeng nakata daw kum ka jing petip ka jongki sangi ka seng UHM East Jain Tia Hill District kum ngau presiden wapik ya ka ba kamit jong ka imlang salang ngi la pediang ya ka ta ka jing pentip ka jongki ba ngila kloiro banwan ban yarap yaki kat bangila te kumta nagaliang jongi kaseng ngi don hokro ban yarap ya kiba kerduk ha ka imlang salang but what's ngo ki ya ba ki pai ba phin sngo bakla ba kumni na kaseng East Jain Tia balai ngi wan hapo west ban yarap kum kini ke jengrap hele nga kum presiden ngayeng ban pau hapi ngilong kita ki briuhenir trip ki bapet ya ka imlang salang ngila ban yarap keleng sadong ka jaka ka chrong ka thau ka bahap hapo ka state Meghalaya jong ka briuhenir trip jongi tanggumta ni boro ya ka jingduai nagbenta kan ni longying ba ini hybrid ban yo ya ka jingko jingkia bau blei ban bor undor kan lembar kani kayeng bat undor kan lembat ulang pa jong kani yeng bat ya ka family jong kani kayeng baro bakin yo ka bor ka jingko jingkia ban sakriro ya blei bat he ban san ban tip ya ka imlang salang ka babha ka bamet kumta kublei sibon nakaliang ka jongi to sa chisin kabakat do ngan ong nanga kum presiden jong ka UHM East Jain Tia Hill District ka UHM kan yeng ban yarap hapo ka jat benru hakeleng saudong kichnong hakeleng saudong kijaka kabahap hapo ka state Meghalaya ban ngin ya persang ro ban ya lenti ban kmi ya kino kibaduk kibakerdo hapo kabri ni terep barok kawe kublai sibon wan he nes ngi liang yung i aduk ban viri yarap ini bersa yung ngaman itu yung wahe em dat biang ngade wan ini di khoi di bah di buram di akor wan bida kublai sibon tiplak ladu UHM kublai sibon tiplak lam sibon tidu ite ya zarngok